Kublaya pi baro baju pet bat sngap yakani ka channel bat menta ka sngi ngen kren kendiat shipang ka kot ka khia jong ka shentur bat shwa bangin sedang tongin pendam ki kli hajing duai kukpa jongi bahabneng ni aingo yame yakani ka sngi bat ngi duai ba mendan rengkat hakani ka program tu kerku bat to yarap bakne ka jing hikai kan long ka jingkerku yangi baro ki basngap bat ki bapen bara kini ngipan hakerteng ujisu amen kajing shisha shipang kashentur kakot kakhia jong kashentur hatu pitem ba kidon kumba neuspa palat neuspa jat ki bakteria ba hapo shentur jongpi haba katu katne ki yarap ya kakot kakhia hanre kidon ro katu katne ki batre jar jar ban penjat ya ki bniat bat kta ro ya kamet jongpi bun sin ki briu kim tip baki le ya ka jing bakla ka ba kta ya ka kot ka khia jong ka shentur bat menta ka sngi ngin pet kindiat shipang ka ne ka perthe ka ba phalla hapo ka shentur bat ngin tip ru kumno katu kat ne ki jing malen ki basuk kila panyarap yang ye banyada ya ki bniat na ka jing bam khnyang lenong banengkong ka shentur jongpi ka longkum ka nongba mudur ba ka shentur jongpi ka longkum ka nongba ka bahe ki bniat ki longkum ki yeng ki dok bniat ki longkum ka surok bat ki million ki bakteria ki longkum ki nong shong shnong hangta anda baro ki yat ben te kane ka nongba ka tre suk bat ka tre bha hanre ladang ngi bam ya ki kenjajing bam badon shini lani ngiklet ban shut bniat ti kini ki bakteria ki basneu ki sedang ban lek kemen kini ki bakteria ki basneu ki bam ya ki jing bam basa hakap bniat bat ki penmi ya ka acid kini ka acid ka penjat ya ka enamel jong ka bniat ka enamel ka dei ka benta ka ba e jong ka bniat ka ba yada ya ki bniat na ka jing bam khnyang ti lada ngim shut bniat lani ngi bam ya ki kenjajing bam padon shini ti kini ki bakteria ki sedang ban penmi acid bat kumta la ban sedang ka jing bam khnyang jong ki bniat lenong ka baar unong shun uba jar jar uplak u ayuta uplak hatu pijus ngau ba ka bniat ka sop jaklia lani ka sngo damben uta udei uplak uplak ukentup ya ki bakteria bat ki jingbam basa hakhap bniat ladangim pendu daka bashut bniat bat daka ba floss une uplak ukela long mau bat haktin pareng jukhot yu u calculus te ladangim pendu yu daka bashut bniat lada ula kela long mau umla shu ban pendu daka bashut bniat ru hanrei tam udantes hi bala ban penkhut ya uta u calculus uni u calculus lani uni balak kela long mau open wit ya ki dok bniat bat uwanra ya ka jingat bat jingmi snam jong ki dok bniat bun ki brio ki perkhat bakane ka jingmi snam kam dei ka e ka ba khuslai hanrei kane ka jingmi snam na ka dok bniat ka dei ka dak ka banengkong jong ka jingpang jong ki dok bniat lenong ka balai ka jing ya dei jong ka shentur bat ka met bun sin ki brio ki mut baka kot ka khia ka shentur ka dei tang ki bniat hanre bun ki nongwat bnia ki lashem ba ka don ka jingya dei hapdeng jong ka jingpang shentur bat ki we ki jingpang met kum ka jingpang heart jingpang shini bat bun jat ki we ki jingpang ka jing at dok bniat bat ki bakteria ki basneu na shentur ki la ban lei lengba ka snam shaki we pat ki benta met ti ka shentur ka long kum ka jingkhang jong ka met lada ngim ya da bha ya kata ka jingkhang long kum ba ngi khot sngu bha ya ki nong shun ban rung shapo lenong ka basaw ka jinget shipang ka kot ka khia jong ka shentur jinget ka banengkong lada ki bniat kimpang ki kot hanrei bun sin ki jingpang ki sedang klem dapen idak anda la pang ka jingjulor kala jur lupa jinget ka baar ka jing shut bniat teng ka penkhut bha hanrei ladangi ai bor palat por bashut bniat ka penjulor ya ka enamel bat ya ki dok bniat
kabasyut jam kat banbiang kadai kababha kajinget kabalai ki beniat kelung ki long ki bam dan kam hanrei ki beniat kelung ki bakot ki yarap ya ki kena ban bam ban kren bat ki yarap ru ya ki beniat thamai ban mi hakajaka kabadai lenong kabasan ka arminit jongpi kala ban yada ya ki beniat jongpi lada pikwa ya ki beniat ki bakot but ya ki ne should beniat arsin shisngi arminit pura use ya toothpaste ubadon fluoride penduna ya ki jing bam bat jingdi ki babun chini floss man kasngi di umbha kliang ya ubrut should beniat man kalai saw benai let check up man ka enriu benai kini ki jing melen ki la banyada ya ki beniat jongpi na ka jing bam khnyang lenong ka ban riu ka jing tip ka ba phalla shipang ki beniat jongpi hatu pitep ba ka enamel ka long ka benta ka ba tam jong ka met briu ubriu upulut kumbalai pu pras ngi ha ka jing em jong u tang ban should beniat ka umbia kala banyada ya ki beniat jongpi na ka jing bam khnyang da ka ba penduna ya ka acid bat pen khot ya ki jing bam ba sakut ha ki beniat ka jing rukhe kala ban ai jing kmen bat penduna ya ka jing shitom jing mot ka shintur jongpi kalong ka ba phalla ban ya ka ba phila ban motdor ban pen kot ka jing phu samrkhi jongpi ka de ka wei na ki benta ka baneng kong ba ki brew ki yo e hanrei ka kot ka khia jong ka shintur kalong palat ya ka jing itanat kalong shipang ka jing shanya halade ka de shipang ka jing sup ka de shipang ka jing yada ya ka kot ka khia jong ka met barok ka wei temen step bat men met haba pishim ya ubrut chit beniat jongpi kan mau tang papen khut ya ki beniat hanrei phi sumaru ya ka met jongpi barok ka wei kuble shibon ya ka por jongpi